Haka apusatrik ubanai jemang ajar busan ke MDC jongka narpo constituency ke Kong Dewi Tongper kala Leit Jurip ya kithan Khappud Indo Bangladesh ke bahak bapok ke narpo constituency but ia kendu ya ki area commander jongka lejri BOP kumjuru haka pundo terik ubanai jemang ajar busan kala Leit Jurip saya ka dona BOP but ia peliu jingmudru but ki area commander badipet ya kini ki BOP na benta kumnu banwan ra ya ka jing shong shngan bat kasuk kasan ya ki nong shong shnong ki ba shong sha katukathat kumman chupen kan mau ha khatsantrik ubanai leber ajar pesan i kon dewi la Leit Jurip bat ya kendu ru ya ka kulyang BOP halor ka jing long jingman ka than Khappud jong ka umkyang dona bat kulyang ki de ki balamat bha ya ka jing e na ka jing yo lan ki kharbangla banrung shadu po shnong bat banduti lanetu ya ki jingdan jing em jong ki nong shong shnong bat hadu ban shimru wat ya ka jing em jong ki briru hagani ka jing kendu layo ru banya